Karoi kapar ha kanu ke jela kalong ka badon kam na ka benta ban kentiu ya ka yo ka kot gin nong shong snong kumjuru ban wan ra ki jing mentoy Henry ha ka kerteng jongka ban du no apat ik jing ai ki bala thau do kun rat kum ka jing shakta ka mei mariang kalong ka ban numla ban priang namar ka jing du nong kan long baro shirta bat ka jing du nong kan dei ru junom la junom kani kamat kedai bat ka kampenroi ka ba ka jingthmu kalong ban sna ya ka high speed corridor lani ka furlien ha omroi ha ribhoi district ka ban ka liang ki nong shong snong ki bala debru ban bu ya ka jing ujor hakmat udupti commissioner ka ribhoi district ha ka arpho tarik noilar arjar sao UMP ka Voice of the People Party VPP na Shillong Parliamentary Constituency Dr. Ricky AJ Singkon hakabay day bat kani ka project kabaon pentre daka NHIDCL uladap ban penlong ya ka jinglet jurep kabala batay bandon ka jingthmu ban od ban sna surok na luom upodon ya ka tulong kileng kha kaba ulalej ban kendu ya udupdi commissioner ka Ribhoi district u Abilash Bharanwal haka shitarik risau arajar sao ka jinglai kendu jong MP yo DC ka dairu ban yekran bat ban pan jingshai halok babun kimat ki bai dei bat ka roi ka par habai dei bat ka Ribhoi district ki bakan thop nandu ka jingmar mot ki babun ki surok ka jingpan bhai ka yo ka badan ha umroi dollar kiwe ki man kumban syukdo ka sarkar ka thmu ban snai ka ni ka surok ka badan sispa andru pho kilometer ka ban sedang no umyam bat ban yai leng ba ka Shillong bypass tertel shadu panchagram ka bahab akachar district jong ka jala Assam Habakren sikilap thai kubor Dr. Ricky Uloong baka sarkar kan hab ban perkhat sanibha dak baong baka roi kapar kalong ka badon kam re kam dei pat ban kata ya kamai mariang kham tam yi kitolong umbam umdi nolor kilengkha jong kibriu Uloong ban kaliang DC ulapan pau bu dan keju ke jingso khia hak bai dei bat kani kaman jing thu man ta ban snai gitu ka high speed corridor gitu ka national highway gitu ka ban kum tu na po la kum sa gitu ka lat umroi terten te kumba ngala chu kren haki por khaman shwa ka bangale ki dan talade badi kren bat ka ka por ki wan ki ni ki kliam ki por district te ka ba sokhia kalong shepting yo ba haka ta ka jingwan jong ka development i pendu no i ki ni tulong ko ki bo play krai thandat labo na do mo Ndain Thai bo kan ta banong ka jingkar khu yangi ki pai pan reu ya ki jingthum jingtap bat kum ta ter tenga isap teng ba namal ka ka bang I kat kum ka ta ka jing ka bang sotho ka bang tip ba ka don ka jing thu ban pat yu tu lo ban ya jing ba ke tumot ka ban kta ba ni ki tolong ko te kalong ka ba ngi hapan perkhat sanibha yemde hot you don't come with development taka development kam dei pre ban kta pat yo kumbam umri bat kabam dei ban kta ru ye kitu ki jaka mo ki ba ki kha jong ki riu ki jong ni namar ko kabam kabang idon kam menta bat kin ngindang don kam ru mo nakawai penting menriu skui pat te nga shapting ba yo haka kerteng jong development yo I pendu no I kitu ke nang no su ni ko te hot dese kapisa torok ni don kam ndrei kata girang la dingin du mentah ndrei la shale si dang la banyo ko kitolong ngin da du mentah manu su ban ayeng kitu ki jakarap tada top no daga khando kumbadon kumhange po nong po kidon hadin ba ki snai di ko forlin kidon shibun ki jaka ki pan thor ki man swa ki long da jingkar khu ki ko bon ndrei mentah wat pan rap rum nong su namal class tap tu kendo te asu dek pan ongyu nomor bau de we ni ki breu jong sarkar ka ba ki bari ban pet ya ka ban gan banta ha ni ka development te nga kren kolor kita ba ka development I kwa I priang tambah ka development kam de ban penduk pat ya ka ka bola bu baik pun ti tu play pat ka penlengo ingaru kalong ba kidon kita gi jaka ka ba kilale ira ga survey ba don ka ba ni hapan bo shibun ke jikli ha ka ba katukas lenti ko ba kalong mata ko ba don ko ba ada ngambakla ko ba so kumre so punyo kilometer katuka surok ka ba don mata ko bypass Pinatu ki por man shwa kila de pantiet igatu nagamanta man shnai ka forlin te den de ka
namar ki daw ki bobon kam tam ka jing dunai ka pisa ila shna no da ka tuka tulin te bat ka jing kli kalong lada ki shna no stakaway shano ka tuka sulok pada maka di ka pisa jung pai ba nimla ban susha bakin su mo haka kerteng juga development ban le ya ke pada ban kelet no ya ketu ke bakila kum sulok ke bakila thiet na do ki por men swa kita kide kiba ngak wan banyak keren batu DC namal pa na kalian da jonga ngaong idem ko ba ni hapan ri kendong ya kaneka mai marian ka jongi kumbalong menta pet kat ni ka jing shit kat ni ka jing kerdoom war hadu ki por yuru te ladangi penki ki bakum kita aga kerteng jong development kalong ke ba ni hapan se daga dengi begin persat ni hapan persat hebat hada juga porung ngabo iga jingkli ndai tam yu ngabo ngai keren ber DC what you secretary of ministry of road transport ong kumno ken hapo rilu banyak kata high speed corridor wan nado jorabat khongwan hado angtai nangtai kumba ka stretch kumba le se kendiat kilometer ban subet hamno nginyo kata high speed kan teki long ke jing keli ke ni hapan bo ke jing ban ni hapan keli te kita ki ba ngawan ban ye kendo yo DC te bat kideki mat isu ki ba machine pakade ka kamram ka jing ket kle mbei tanga jonga jong patnam babod yo aga kerteng ka development ni hap de ban long ki ba usiar bayo kalong ka jingdo pat ka bakra yaki para mense ki kodor kam tam ki dok kesuk mo kita kiba ki kup siang ki sem siang ki ong kiba lada ki do ti tlong nangno ki nyo pisaken ban thiet shano shu do ka jakar hap jong shano kin poi maki tengi hapan kentu o ya parolang ba ni hapan perkat sanibha shwa bagin le ke yo kakta pat ya kalaway tersai kalashisi ke pa na kaliang DC ba platun so pisa apa super kelang bo DC ru hadian bangapan ya kini ke nomor bo kawiru dang don kini ki ma kren kalong bo long jai kurang thamai tip hai kita ke ngere ya kren baru ngan sa hai ki jingtho kenapa ma uru de kan yarap yu on bot din te bat ke sunat kelang wat ke bau DC ru udan kaju jing sungkhia kum ba ki babon balang bat ki ba na hidup na slow kemaju Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya